Ka jingpule na ka shithi ba ar jong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Thessalonika. Ka lynnong kaba 3, ka dkhot 6 haduh ba 10, 16 haduh 18. Ngi hukum ïa phi ko para bangeit ha ka kyrteng U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ba phin kiar noh na uno uno u para bangeit uba ïaid ha ka jingjai pdeh bad u bym ïaid katkum ka jinghikai pateng kaba phi la ïoh na ngi. Phi tip kumno phi dei ban pyrthut bud ïa ngi. Ngim shym im jai pdeh mynba ngi la don bad phi. Ngim shym la ap bam nano nano, pynban da ka jingsmat bad ka jingtrei shitom ngi la dem trei bad sngi bad miet khnang ba ngin ym ban khia ïano ïano na phi. Kam dei namar ba ngim don ïa kata ka hok ban dawa na phi, hynrei ban ai ïa phi da ka rukom im jong ngi ïa ka nuksa ban pyrthut bud. Namar wat haba ngi dang don ryngkat bad phi, ngi la ai ha phi ïa kane ka hukum: lada uno uno um treh ban trei, te um dei ruh ban bam. To U Trai jong ka jingsuk da lade hi un ai jingsuk ïa phi barabor ha kiei kiei baroh. U Trai un don ryngkat bad phi baroh. Nga u Paulus nga thoh ïa kane ka jingkhublei da la ka kti la jong. Kane ka dei ka jingsoi kyrteng ha man ka shithi jong nga, ka dei ka rukom ba nga thoh. Ka jingaiei U Trai jong ngi U Jisu Khrist kan don ryngkat bad phi baroh. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 128. Shu kito baroh kiba tieng burom ïa U Trai. Shu kito ki baroh kiba tieng burom ïa U Trai bad kiba ïaid ha ki lynti jong u. Da ka jingtrei ki kti jong phi phin sa ïoh bam, phin sa suk bad phin sa manbha. Shu kito baroh kiba tieng burom ïa U Trai. Shisha yn sa kyrkhu kumne ïa u briew uba tieng burom ïa U Trai. To U Trai un kyrkhu ïa phi na Sion. To phin ïohi ba ka Jerusalem ka manbha shi lynter ki sngi jingim jong phi. Suk kito, suk kita baroh kiba tieng burom ïa U Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 23, ka dkhot 27 haduh ba 32. Jisu u la ong, kordit ïa phi ki stad aiñ bad ki Pharisi, riew arsap, naba phi syriem ïa ka jingtep ba la pushara, kiba itynnad na shabar hynrei hapoh ki dap da ki shyieng jong ki briew ba ïap bad baroh ka jingjakhlia. Kumjuh ma phi ruh haba phi paw kiba hok ha ki briew hynrei hapoh pat phi dap da ka jingarsap bad ka jingbymman. Kordit ïa phi ki stad aiñ bad ki Pharisi, riew arsap, naba phi tei ïa ki jingtep jong ki nongïathuhlypa bad phi pyniphuh iphieng ïa ki mot jong ki riewkhuid da kaba ong, lada ngi la im ha ka juk ki kpa tymmen jong ngi, ngin ym da ïasylla lang bad ki ha kaba pynphlei ïa ka snam jong ki nongïathuhlypa. Te kumta phi sakhi pyrshah ïa lade hi ba phi long ki khun ki ksiew jong kito kiba la pynïap ïa ki nongïathuhlypa. To pyndep pura namar kata ïa kaba ki kpa tymmen jong phi ki la sdang. Ka Gospel jong U Trai.